Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kum pynshibynta ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 85 snem jong u Myllung Soso Tham, ka Khasi Student Union Laban Circle, kynthup ruh ka KSU Lasohton Unit bad ka KSU Sengkmie, ki la plie pyrda ïa ka hall jong ka Soso Tham Memorial Secondary School kaba don ha ka shnong Lasohton. Ïa kane ka hall jong ka skul la plie da u chairman jong ka North East Student Organization, u Bah Samuel Jyrwa, uba la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingdon lang u president jong ka KSU, Bah Lambok Starwell Marngar, uba la long kum u symbud kongsan, u chairman jong ka managing committee, Bah Daniel Khyriem, u rangbah shnong ka Lasohton, u Bah Heribert Rynjah, ki dkhot ka KSU Laban Circle bad Lasohton Unit, principal jong ka skul bad ki nonghikai. Hashwa ban plie ïa ka hall jong ka skul, ka la don shuwa da ka jingbuh syntiew ïa u durmat jong u Soso Tham, ba la tei pynsah nam ha phyllaw jong kane ka skul. Da ba khap ni u ribbon, pynbna ba la plie ïa kane ka hall jong u Soso Tham Memorial School hangne hapoh Lasohton. Ka don katu ka ktien kaba u Henry Ford u ong ba ka jingïawan lang ka dei ka jingsdang, ka jingïaïaineh lang ka dei ka jingroi, bad ka jingïatreilang ka wanrah ïa ka jingjop. Te na ka liang jong ka managing committee jong ka skul ngi pynpaw ban ai khublei ïa kine baroh ki stakeholders kiba la ïawan lang naduh ba sdang, naduh ka seng KSU, la ka long ka Laban Circle, la ka long ka Lasohton Unit, hapoh ka jingïalam lynti jong ka Sengkmie, la ka long na ka liang jong ki nonghikai, la ka long na ka liang jong ka shnong, la ka long na ka liang jong ki briew bapher bapher kiba don bynta kum ki stakeholders ban tei ïa kane ka skul. Phi la ïawan lang naduh ba sdang, phi la ïaïaineh lang ha ka jingïaid lynti jong ngi mynta lyngba kine ki san tylli ki snem kiba la dep. Bad haduh mynta phi la ai ruh ïa ka jingïatreilang, namar kata ka daw ngi ïohi ïa ka success, ngi ïohi ïa ka jingjop lyngba ka jingïatreilang ki jong phi lyngba ki por baroh. Te na ka liang jong ngi kum ka MC ngi da pynpaw ka jingsngewnguh naduh ka Sengkmie kaba la ai ïa ka sponsorship, ïa ka jingkyrshan na ka bynta kane ka skul kaba la bei bai lut ha ki bynta baroh kiba ngi donkam. Bad kumjuh ruh ïa ka jingbtin lynti jong phi na kawei ka por sha kawei pat. Bad kumjuh ruh ïa baroh ki stakeholders, khamtam eh ki nonghikai kiba la trei shitom bad ngi ban pyntyllun ïa kane ka kam na kawei ka por sha kawei pat. Te ngim don ei ei ban ong, hynrei khublei shibun bad ngi khmih lynti ba ngin nang ïoh ïa ka jingtreilang kaba kham bha ha ki sngi bad ki por kiba dang wan. Lada u Thomas Jones u dei u kpa jong ki dak thoh Khasi, lada u John Roberts u dei u kpa jong ka thoh ka tar Khasi, u Myllung Soso Tham pat u dei u kpa jong ka modern Khasi literature. Dei ma u uba la kyrwat shabi nyngkong, dei ma u uba la prat lynti, uba long u pioneer ha ka thoh ka tar Khasi ha kito ki por kiba ka jingnang jingstad kam pat ïoh ban suh thied bha ha kine ki lum. Hynrei kat kaba u ïoh ha kato ka por, u la pyndonkam ïa kata ka jingstad bad u la buh ïa ka legacy lyngba ki jingthoh ki jong u, bad ka la ai ka jingkyrsiew ïa ka ri ka jaitbynriew naduh kito ki por lyngba ki poetry kiba u thoh, lyngba kiwei kiwei ki jingthoh kiba u la thoh. Bad ka long ka jingpyrsad mynsiem ïa ngi kum ki samla haduh kane ka juk kaba mynta. Bad ka long ka jingpyrsad mynsiem ïa ngi kum ka skul ruh ba ngi seng bad ngi ai nam ruh ïa kane ka skul ha ka kyrteng jong une u Myllung uba khraw. Ka don ka ktien kaba ong ba la u la ïap hynrei u dang kren. Une u Myllung la u la ïap hynrei u dang kren, u dang pyrsad mynsiem na ka bynta jong ngi kum kane ka generation kaba mynta. Te namar kata daw haba ngi pule ïa kine ki jingthoh ki jong u, ki don bun bha ki jingai mynsiem. Te hynrei ha kane ka khep mynta khnang ban ym shim ïa ka por, ngan pynkynmaw ïa ki lai tylli ki mat kiba u Soso Tham u kyntu ïa ki samla jong ka jaitbynriew naduh kito ki por ba u sdang ban thoh kot ki snem 1936 ter ter. U la sdang ban thoh kot na kito ki por. Naduh kito ki por kiba u la sdang ban thoh kot, u thoh khamtam ha kaba u thoh ïa kato ka Ki Sngi Barim U Hynñiewtrep, lada phi peit ha ka introduction jong kato kaba u thoh ka jingai jingshai, u thoh ïa ki lai tylli ki mat kum ka jingai jingkyntu ïa ki khun samla ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei ha kato ka por. Kine ki lai tylli ki mat kiba u Soso Tham u kren ki dei kine. Kaba nyngkong u ong ba ki samla lane ka jaitbynriew ki dei ban long kiba snar. Ki dei ban long kiba snar. Te baroh ngi tip ïa u snar. Te u snar barabor u dei u tiar uba eh bad la pyndonkam ïa u ban thlieh ïa ki dieng, ban thlieh wat ïa ki mawsiang kiba eh. Te ka jinglong kaba kyrpang jong u snar ka long ba katba nang bom ïa u, u thieh u ban hapoh, u nang ngam shapoh, katba kane ka khlieh jong u ka nang heh. Katba nang bom ka nang heh ka khlieh. Te kaba u mut ban ai jingmut hangto ka long to long kiba snar kaba wat hapdeng ki jingeh ngin ïai pynngam jylliew ïa ki rukom pyrkhat jong ngi, ïa ki rukom trei ki jong ngi. Bad katba ki jingeh ki nang tangon ïa ngi, ka nang ai ïa ngi ka experience, ka nang ai ïa ngi ka jingstad ka jingshemphang, ka nang khamiar kata ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Kata ka dei kaba u mut ban pynshai hangto. Kaba ar, u ong ba ki samla ki dei ban long kiba shynrang. Ban long kiba shynrang pat ka mut ba ka dei ban don ka strong determination. Lada kane ka jingsnar ngi lah ban shim ïa ka kum ka resolute, ka mut ba ngin don ka jingkut jingmut kaba khlaiñ. Kane ka jinglong shynrang mynsiem pat ka mut ba hapdeng jong ki jingeh ruh ngim dei ban duh mynsiem. U la mad ïa lade ki jingduh mynsiem kiba bun ha kato ka juk kaba u im. Hynrei u ïai long u riew shynrang, u riew rangbah, bad u pyneh ïa ka mynsiem lyngba jong ka saw ka sian ha ka jingim. U la ïaid kylleng sawdong jong kane ka ri Khasi jong ngi, ym dei tang ba u thoh kot, hynrei u la long u nonghikai. U la poi shaduh sha Jaintia Hills ban leit hikai shapoh Shangpung bad kiwei kiwei ki jaka. Haduh u wan hangne hapoh Government Boys, u long u nonghikai ha kato ka por. Wat la um pat heh ka qualification ka jong u, hynrei kita ki jingeh kiba ai, kiba ïakynduh ha ka jingim, ki dei ki learning experiences. Bad u nang kiew na kawei ka por sha kawei pat. Te kane ka dei ka jingai mynsiem ïa ngi ruh, ba hapdeng ki jingduh mynsiem, hapdeng ki jingeh kiba ngi ïakynduh, ngi dei ban long determined ban ïaid beit shaphrang. Te ngi dei ban don ka resolute, ngi dei ban don ruh ka resilience ban ïaineh hapdeng jong ki jingtynjuh jong ka jingim. Kaba lai kaba u kren ha kato ka jingthoh ka jong u ka long ba ki samla jong ka jaitbynriew, ba ka jaitbynriew hi baroh kawei ka dei ban long kaba tbit, kaba snar, kaba shynrang mynsiem, bad kaba tbit. Haba u kren shaphang ka jingtbit, u kren ïa ka professionalism, u kren ïa ka resourcefulness. Ba kum ki samla, kum ka jaitbynriew, ngi dei ban don ka professionalism, ngi dei ban don ka jingtbit, ngi dei ban long resourceful, khnang ba ngi lah ban synshar da lade ïa lade, bad ngi lah ban sumar da lade ïa lade, bad ngin lait shibun na kiwei kiwei ki jingma kiba ap thap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka jingim ka jong ngi, bad ngi lah ban kyntiew shaphrang ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kita ki dei ki kyntien kiba u Soso Tham u pynkynmaw ha kato ka introduction jong ka kot ha Ki Sngi Barim U Hynñiewtrep. Nga sngew ka biang eh ka por ban ngin pynkynmaw biang ïa kine. Namar ki bun ki khynnah samla pule kiba pule ïa kane ka poetry kiba don ha Ki Sngi Barim U Hynñiewtrep, kim ju ïa pule ïa kane ka jingpynshai lane ïa kane ka preface kaba u ai hangto. Te kane ka dei ka platform kaba biang eh ïa kaba ngin pynkynmaw na ka bynta jong ngi. Te u Soso Tham ym dei tang u long nongthoh kot, kum ong ïa phi mynne, u dei ruh u nonghikai. Ngi la ïohi ïa ka jinghikai kaba long katkum kane ka juk kaba mynta, ha kaba kane ka skul ka la ai sha ki khynnah jong ka shnong bad kumjuh ruh ïa kiba wan na shabar jong ka shnong ruh. Kum ka shnong ngi la sngewsarong eh haduh katta katta, bad dei ha ki snem kiba la dep, hapoh ka jingïalam jong kine ki samla pule nangne hapoh unit, ki la approach biang ïa ngi sha ka shnong haba ïa kane ka bynta kaba ngi ïeng mynta, ba ngi la dei la kumno kumno, ba na ka liang ka shnong ruh ba ngi la hap ban ai ïa kata ka gift deed kaba ngi la ïaleh, ba ngi la ïapynbeit bad ki seng samla pule jong kane ka unit hangne hapoh ka shnong jong ngi ka Lawstun, na bynta ban pynbit pynbiang, ban pynitynnad ïa kane ka jaka. Ngi kynmaw ïa kane ka jaka lada ngi peit ïa ki dur, ngi kynmaw ïa ki por barim ba ka long ba la shu ïeh shrah hangne. Hynrei lyngba ka jingïapynbeit jong ka Dorbar Shnong Lawsohtun bad phi ki seng samla pule, Ha kaba ïadei bad kane ka bynta ka long shisha kaba iphuh iphieng haduh katta katta. Te kum ka shnong, ha kaba ïadei bad ka jingpule hangne hapoh ka shnong ka jong ngi, namar ngi i shisha ïa ka jingangnud, ïa ka jingtrei shitom jong phi kum ka seng, kumno ban kyntiew ïa ka pule ka dangle, khamtam ha kaba ïadei bad ka shnong ka jong ngi. Ngi ruh kum ka shnong ngi sngewthuh ba ha kaba ïadei bad kane ka bynta ngin ym lah ban compromise, namar ka dei ka shi bynta jong ka jingim ka jong ngi kaba kongsan haduh katta katta ïa ka jingpule, namar ba ka long shisha kata ka waitlam bad ka stieh jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ngi kyrmen lyngba kane ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïatreilang hapdeng ka seng bad ka dorbar shnong Lawsohtun, ngin nang ïai don kata ka mynsiem ba ngin kyntiew iwei ïa iwei, khamtam ha kaba ïadei bad ka shnong Lawsohtun. Ngi i shibun ki jingduna bad kum ka shnong ruh nga kular ïa phi ba ïa kaei kaei kaba donkam na ka liang ka jong ka seng ngin ïa shong, ngin ïa pynbeit ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta, na ka bynta jingbha jingmiat khamtam jong kane ka skul Soso Tham hangne hapoh shnong ka jong ngi. Nga kynmaw u por ba ka Laban Circle ka sdang ïa ka ban don ka jingpyrkhat ban tei ïa kane ka skul. Ngi dang ïakren duh ka por, ïa ong la duh katno ngi lah ban pyntlun ïa ka kam. Hynrei kaei kaei ba jingthmu kaba sngur, ka jingthmu kaba khuid, kita kata ki jingeh jingartatien ki long ki jingpyntip lynti ba kane ka building tharai ka long kumne kaba long. Bad ka burom nga sngewbha ban ong lada kam dei ka jingkylluid mynsiem jong ka shnong, ngim tam ïoh ruh ban tei kane ka skul ha kyrteng jong Soso Tham. Ka jingtei kam dei ka jingtei nam, hynrei nga sngewbha ban ong kane ka jingtei ka long kum kata ka shlem, ka umpuliew, ha kaba kito ki samla, ki khynnah skul kiba donkam ïa ka jingnang jingstad ba la kut lad, lehse ha ka jingïakynduh bapher bapher ki longïing jong ki, ka long shi bynta ka jingplie ka lad ka lynti ba ki nang ïoh ban bteng ha jingpule jong ki. Sngewsarong ban ong ngam da kynmaw katno ngut, hynrei lyngba kane ka skul ha jingpyrshang ki la don ki samla ki la pyndep ruh ïa ka kyrdan kaba 10 lyngba kane ka skul. Kane ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban ai ka jingïaroh ïa ki skul Laban Circle, Lawsohtun Unit. Kyrmen phi nang ai kata jingshakri kaba bha tam bad ka jingshakri jong phi bad lyngba kata jingtrei shitom jong phi ka long ka jingkyrkhu bad jingmyntoi ïa kito ki samla kiba la duh jingkyrmen. Na ka liang CEC ba ngi la ïoh ka shithi na ka MC halor ka jinglut jingsep. Kaei ba kwah pynsngew kane ka por ka long kaei ka jinglut jingsep na bynta ka skul, khamtam ki tulop jong ki nonghikai. Na ka liang ka CEC ngin shim ha jingbahkhlieh kat ngi dang lah. Kumta ïakren bad Doktor RPS ngi ong sdang wad ki lad lynti, hynrei wat ngi la ïeng skhem ïa kaba pyni bad ki soh ban mih na ka skul. Ki dei kita ki samla kiba ngi lah ban pyntip lynti ïa ki sha ka jingangnud, sha ka thong ka jong ki. Bad ka dei kata ka jingthrang bad jingangnud na ka liang jong ka seng ba ngi pynshlur, ngi don ha syndah jong ka circle, ha syndah jong unit, ba ngi kwah ban ïohi ba kane ka skul kan nang kiew shaphrang bad kan nang lah ban sei ki samla ki ban kynjoh sha jingpule ba kham shajrong. Hooid, lehse dei tang i skul ba ka circle ka pyrshang, kam lah bad kam dei ka skul sorkar. Hynrei kano ka jingsdang bad kano ka jingpyrshang hap ngi leh babha. Kan dei shi bynta kaba ngi donkam ka jingïakyrshan markylliang, khamtam na ki paidbah nongshong shnong, ki riewshemphang, bad ba kongsan ka long kaei ba ngi lah ban leh ka long ka jingïaineh ka jong ngi. U Bah Najrong un don ryngkat ha jingthmu babha jong ngi. Bad ka dei kata ka thong kaba ngi ngeit skhem ba ka circle bad ka unit ka nang lah ban tyllun ïa ka kam. Ngan ym shim shibun ka por, ka dei jingïalang ba lyngkot, ngi nang don sa kawei ka program shapoh skul bah hangne. Te nga don ka jingkitbok kitrwiang ïa phi iwei iwei, khamtam ïa ka MC, ba ki nang don kata ka jinglah ban ïatrei kaba jan tam bad ka circle. Bad ngi don ha syndah jong phi na ka liang ka seng kmie. Kyrpang ïa ki nonghikai kiba lah ban ai kata jinghai tulop iba rit, hynrei nga sngew ba kata jingsiew kam long ei ei. Hynrei ka dei ka mon kaba laitluid jong phi, phi ai kata jingshakri, phin sam jingtip khynnah skul. Bad kita ka burom ïa ka skul baroh kawei. Blei Trai Kynrad ban kyrkhu kyrdoh ïa ka skul, khamtam ïa ki MC, ki nongpynïaid na ka skul. Bad khamtam ïa ka circle bad ka unit, ngi nang lah ïa ban ïa ai kti kamon kti kadiang. Bad ngeit skhem ka skul kan nang kiew shaphrang ha ki liang baroh. Mynta ka long tang kumne, ngim lah ban tip snem ban sa wan. Ïoh lehse ka nang ïar, bad ka sa nang bun shuh shuh ki khynnah skul. Kan dei ka jingsarong bad ka dei ruh ka jingkyrkhu na bynta kito ki samla ba wad ïa ka jingnang jingstad na kane ka snem. Ngi sngew ba ka long ka jingkyrkhu ym tang ïa kane ka shnong ka thaw, hynrei kumjuh ruh ngi ai khublei ïa i Bah Harry, iba long rangbah shnong jong ka shnong, iba la ai ka kti kamon kadiang haduh kane ka khyllipmat ba kum ka skul lada ngi phai sha ka dorbar shnong kam shym la kyntait ïa kano kano ka jingtyrwa, ka jingai jingmut ka jong ngi, hynrei ka ïa syndah bad ngi naduh ba sdang kane ka skul haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te na ka liang jong ngi kum chairman jong ka managing committee jong ka skul, ngi ai khublei ïa ka KSU Seng Kmie ba ki la kyrshan ïa kane ka skul naduh kane ba sdang haduh kane ka khyllipmat. Bad ka jingsdang ka long kaba rit, la don bun ki jingeh kiba ngi shem hangne hangtei. Hynrei nga kwah ban ainguh ïa U Blei uba la pynlah ïa ngi ban jop ïa kita ki jingeh da ka jingïatylli, da ka jingïatreilang ha kiba bun ki liang. Khamtam eh nga ai khublei ïa i Dr. A P Sarani, iba long u secretary jong ka managing committee, iba la plie lad plie lynti, iba kloi ban ïarap ha kino kino ki bynta. La ka dei ha kumno ba ngin pynheh ïa ka skul, ha kaba ïadei bad ka tulop jong ki nonghikai, ha kaba ïadei bad ki jingdonkam hapoh ka education department. Ngi sngewnguh ba ka jingdon ryngkat ka jong i ka long ka jingkyrkhu ym tang ïa ngi hynrei ïa kane ka skul hi baroh kawei bad ïa ki samla pule kiba pule ha kane ka skul. Ha kane ka khyllipmat nga shu kwah ban kyrpad na ka liang ka MC ba kane ka skul mynta ka la sdang ban ïaid, ka la sdang ban pyni ïa kita ki soh kumba ngi la buh ka thong ha khmat jong ngi. Ba nga kyrpad ïa ki nongïalam jong KSU naduh president bad ki nongkitkam ki jong ka ba kin nang ïai kyrshan ïa kane ka skul, la ka dei ha ka tulop jong ki nonghikai, la ka dei ha ino ino bynta ba ngi kum ka skul ngi sngew ba ka donkam ba ïa ka overall growth jong uno uno u student ba don ha kane ka skul. Kane ka skul, lehse ha kine ki sngi na ka MC ruh ngi la ïakynduh katto katne ki briew, ki paidbah, ki riewpawkhmat ha kane ka jylla ka jong ngi, ba ngi la ai ki jingai jingmut ki jong ngi ba ki la long kiba kloi ban ïarap ïa ka skul. Ba ngi ngeit skhem ba ka jingdon ryngkat jong ka KSU hi kan nang ai bor, kan nang ai buit, kan nang ai mynsiem ïa kane ka skul ba kan nang kiew shaphrang ha ka jingshakri ka jong ka ha kane ka shnong bad kane ka thaiñ ka jong phi. Ka Soso Tham Memorial School hangne hapoh Lawsohtun ka la ïaid mynta la san tylli ki snem. Bad ka long kaei kaba sngewtynnat shibun ban ïadon bynta, ban ïadon ryngkat, ban ïohi ba ka skul na kawei ka snem sha kawei pat ka nang ïai kiew, ka nang ïai roi, kaba mynta u snem la lah ban plie lyngba ka jingtrei shitom jong ka managing committee, la lah ban plie sa kawei pat ka hall shatei shalor. Bad kum ka seng hi, kumba shu ïa kyrtiang dien, naduh snem 1997 la seng nyngkong eh ka skul hangtei hapoh Mawbyrneh harum jong Pynursla. Bad mynne ha u snem 2022 ka la kynjoh 25 tylli ki snem. Ka Pynursla Circle ha kito ki por ka la peit, ka la pynïaid ïa kane ka skul la katto katne snem. Hadien ka jingpynbeit ba ka shnong ka la aiti noh ïa kane ka skul ha ka jingpynïaid jong ka shnong ryngkat bad ka jingpeit lang jong ka circle, ka unit. Ka seng ngi la lah ruh ban buh ki skul la ka long ha Nongpoh, hapoh Wahrit, kaba dei ka shnong hajan hangtei ha Lumkyllang. Kum ka seng ngi la lah ban buh ki skul kiban long ym dei tang ka jingïarap ïa ki shnong, ïa ki briew sha kitei ki thaiñ border lei, ka long ruh ka jingshngaiñ na bynta jong kato ka shnong. Mynshisngi ryngkat bad i Bah Lam ngi dang ïawan shatei shapoh Jatalong, kaba dei ka shnong hangtei hapoh border bad ka Assam, kaba hap ha ka Block 2, kaba don ka jingïaknieh hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam. Ka KSU naduh u snem 2004 ngi la seng ïa kawei ka skul hangtei hapoh shnong Jatalong ba ngi ai kyrteng ka Maichaphrang Lower Primary School. Bad ka long kawei ka skul ban i ba kane ka skul na kawei ka snem sha kawei pat ki khynnah ki dang bun ba wan sha kane ka skul. Bad kane la don haduh 50 ngut na kane ka skul. Kane ka skul ka Lower Primary. Hynrei ba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba lyngba ka jingtrei shitom jong ka Managing Committee bad ryngkat ki jingtrei shitom jong ka unit ba shatu na ka Lower Primary mynta ki la lah ban kyntiew sha ka Upper Primary. Kane kan long ka jingïarap, ka jingmyntoi na bynta ki khynnah skul khamtam ki shnong kiba lait ban leit sha jngai jong ka shnong ban leit ban pule na bynta ka Upper Primary Education ki jong ki. Tu sngi ruh nga la kren, ba ngan kren hi kajuh ba ka jingseng ïa ka skul, ka dei ban pynmih ïa ka skul kam da jynjar, kam da eh haduh katta katta. Hynrei kaba kham jynjar, kaba kham eh ka long kumno ban pyntyllun ïa ka kam, ban pynïaid ïa ka kam na kawei ka snem sha kawei pat. Kumno ban sustain ïa kata ka skul na kawei ka snem sha kawei pat. Ngi hangne la san tylli ki snem ki la ïaid bad lyngba ka jingïatrei shitom jong ka Managing Committee bad ka seng la lah ban pyntyllun ïa kane ka kam, ym tang ban shu ïaid kumto, hynrei ka nang kiew na kawei ka por sha kawei pat. Ngi ïohsngew ka jingkren na u President jong ka Managing Committee, Bah Daniel Khriem, la ong ba ka jingdon ryngkat jong u Secretary jong ka Managing Committee, Dr. R.P. Sarani, ka la long ka jingmyntoi ïa kane ka skul. Bad nga sngew ba ka long ba don bok bha ïa ka unit, ïa ka circle hangne ba phi don kumne u riew rangbah ba shemphang, ba tip, ba sngewthuh ka jingpynïaid ïa ka kam, bad khamtam eh nga sngewthuh u don ka mynsiem ban kyntiew ïa la ka jong ki khynnah samla, ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang jong ka thaiñ bad ka ri hi baroh kawei. Ki President mynne ki la ai shibun ki jingmut, ki la ai ki mynsiem ha ki jingïaleh jong ngi na kawei ka por sha kawei pat. Teng teng ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka seng lane kum shimet shimet, teng teng ngi sngewduh mynsiem. Hynrei haba ngi phai sha ki jingthoh, ki kyntien ki jong u, ki ai mynsiem ïa ngi ba ngin ïeng biang, ba ngin khih biang, ba ngin ïaid biang, ba ngin ïakhun biang. Ba baroh khoit kam dei ka jingrem lane kata kaba kut noh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi dang ïai ban ïeng ïaleh, ban ïakhih, khnang ba ha kawei ka sngi ngin ïoh ban kheit ïa uto u soh jong ka jingjop. Nga ngeit ba phi ruh kum ka unit, kum ka circle, bad ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei, wat lada ngi la kyllon, hynrei ngin ïeng, ngin ïaleh, ngin ïaid shakhmat, ngin tur shaphrang, ngin march shaphrang, khnang ba kita ki jingeh, ki jingtynjuh ba ngi ïakynduh na kawei ka por sha kawei pat, ngin lah ban jop ïa ki, khnang ba ka jingjop ka jong ngi ym na bynta jong ngi shimet, hynrei ka long ka jingjop na bynta ki khun samla, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei.